Office jong secretary jong ka EC commission kala Pynkylla ya ka Tarik exams kata kaba kala penmi ha ka pratri gumna basau jarap sau dei hakane ka kenti kala Pynkylla biang sai shiwat ya gitari exam kata kabadei ban sedang nadu ka Tarik arlai sau san prak nai shpobot kruitrik gumna Julai jarap sau kabadai jongga combine higher secondary 10 plus 2 level examinations kata jongga tier 1 computer based examination lane ka CBE trikumta lada don ki applicants lane ki candidates ki bom syam layo jingtip na kata kate ki jingpan kalai ki tari exams ngakarpat epi bupin subahaban page yakne ke video namar kene ke ka revise schedule examination dates lengba ka staff selection commission lane SSC te lo pentip shishuru ba ka schedule dates lane ka Tarik exam nak benta ka sub inspector in Delhi police but ka Central Armed Police Force examination 2024 paper 1 kan long bai Kumjuh kata kabadai ha ka arpnyo Haduh arpnai Tarik umnai Jun arjar arpsau shu la pentip ru sha barok ki candidates ba pinsubha ban late shaka observe website jong ka staff selection commission berpinyo ki new information selani ki new updates hakba day but ki te ki exams ki bapher hakba nagleng jong ka commission kala Pynkylla lane ka pentip shupi barok ki candidates ki ba apply ya ka te ka post ka bhab apo ka combine higher secondary 10 plus 2 level examination arjar arpsau tinga ka kerpat epi bapin le bha nagamta kate ki exams lada don napdeng jengi ki khasi ki apply ekte ki post ki bahap hapo ka 10 plus 2 combine higher secondary level examinations te nga ka ngit bapila yo jingtip nagamta kite ki Tarik exams ki ba nagleng jong ka staff selection commission kala Pynkylla tila dadang don phi ki badang thmai hapo ka channel nani ka video ke jonga ang kapade phi pin sobha ban klik lane press your bell icon but kumjuru bapin ya like but share ya ki video ki badon hapo ka channel ke jonga te kumjuru nga karpat rit bapin sobha ban join ya ka channel ke jonga ha idor ibarit tangam tahi blai shibun